ya ka ba why no ngakan tu ya pi ba pinbu aga jingbot balaraja ba yati jeliu bahasa pang jong ka subject jong ka jing ai to ngintip ya ka shisha ba ka jing em jongi ki kristan kam dan kata ka jing penya benta hapdeng jong ka ba kenjado nani mi ong te pareng material lani ka ba kenjam mensem nani mi ong spiritual namar ki aka baro ki wan na utrai but ki aka baro ki dai ki jong utrai baro kadai ka bang yangai pi ka bangin ai ya ka ban pindan buram ya utrai kata ka mot bang yim dai ban tingkai ban ong ba kan ni kadai ka bang jado dan ma kata ngam ai utrai ngan ai tang ka aka bang mujam sem kamu ka aka bang jado ka aka mujam sem tu ngin ai lot utrai namar ki aka bar khot ki wan utrai ba ki jong utrai hasya ya ka bangan pendat sebak ya kini ka jing hikai da kini ki jingkran ka jong uni usagri jong utrai ba ka teng uwaran USB ubarang syuklat chen baula keren ini kintin kan jiba syongkun adu kata-kata ke baula ong. If we don't faithfully give to the Lord, we don't really trust the Lord. Raja bang nyem yaine agaban ai syutrai nyem shem ladon ka jingshania hautrai. Ini kintin gilong jiba kyato hadu kata-kata. Namar kata ko ki banget. It jika bapin ai ya ka jingdon jing em jong pi ka spa ka po jong pi show try ik ye ban ai ke ik bade ka jado show try ik ye ban ai ke ik binda pun jam sim ru show try namar ka don ka nong ka bakrau ha ka jing em ka jong pi nganget ban ngatip ba pi la yo ma sibun ki jing kerku penum la ban nyoy ta ki jing kerku bo ble la kerku ye pi ko bo ong uni unong ruai leni unong thau jing ruai bolong u Johnson Oatman asya ngan pulih kini kintin kita translate the kabalang Presbyterian ya kini ke jingruai count your blessing paringan penwai sinten no da kini ke jingruai hakaba la tho la ongkum ni haba jingem jongpi la pinki eryong jingkermen ladu baro kathalalong nyo la ki jingkerku jereki baro ai blale dublei de pen salingo banket la ka jingku slai pi ut pi sngo that banba la ka ding phna shisha phem la lat nyo la ki jingkerku artin kandam lenter lenti pi shurwai kat ba nangjang kat khat kabalai haba pi pet sha ki ba kerhai spa ken mau bu kres ulakular kambon sha nyo la ki jingkerku baspa kamwanra kanong habneng long ban iu try klamka khat ke khadu kumta habneng kijing e laret ni kraw wado jingkermen budon utrai nong thau nyo like jingker ku bu try open pie jingisangan pinyo hadu ba jinglet kanwan ka khoras ka ongkom ne nyo jingker ku jer yaki baro nyo jingker ku bublei ulap penyo nyau jingkerku jereki baro ai blale dublei ti pin salingo le penyo jingkerku jong utrai what happening jong kene ka jinglong jong kene ka perthai ka mareng ka banyi im mangya kini kisngi ki ba mentaro what kuslai para what shifting ublei ken unang kurku bonsha yapi parum tang katahan rei un pelong ru yapi ka jingkerku sekiwai pat kelap longken mapi selori gaban ai sok ningkong dapi kuat pembelian yang kamu kata jing ai tolek ya kata lada kadan ka jing ketu pat dak wai ru it ya gaban ai syakakam ke jong trai tunginya let lang syu trai ke jing tuai nya wai no ini ke skri ke jing hi kenrat ni pen pau ke jing sngongu ke jing ya me bagi yo ye ke bangi sngo ye ke ka ktien jong me hapdeng jong ke ni ka jinglong jingman jing ni ka perthai ke bakum ha ke ni kisngi ke ba menta hot ladangi pet na kerkom kmi jong ki khmat breu jongi ngemi i ya ka jingker khu bakawan banja ka jingim jongi harai dangi pet pat kat bakom ka jinghi kai ju ka tien jong me try kala dei ni ngin aingo bat ngin ker khu ya ka kerteng ka jong me nabaw blai bi tang bangi yo ya ka lat ka kabui ka ngin ring bat penher men sem kala dei ka jingker khu ba ka jong me dan mepli ki men sem ki koron ko try ki badan ka men yo ekla er ka bakin ring men sem mangi ngisuk
haka jing sok ngiring men se minggo try klem dan jing pentot jing penwet ni snongo sikadai mihikai ru ingi pat king ko try ke mengi ablai ngin tingkai kata ka jingkir ku ke bame atrai mela aingi rengiru atrai ingin pemlen ke bangin kurkulem ngin ya samlem kita ke jingkir ku ke bame atrai mela aingi kai bame ablai yang ikum ka balang ye ke bangin syam ye ke jing sngoba ye ke bangin eat ye ke bangin ai shikakam jong me nam ta ka buram nam ta ka kerteng ke jong me trai la kalong trai man ai usok ningkong la kalong man ai ko we ni ke sipo ni man ai ko trai ki we pat ki jing ai ru kum jo pelak memengi kenang baturabi mangi ablengin don you ka jo ka donut ka bakum ka jang me ka eat ban ia kum ba mea try mila ia singi ka wai no jang ka ji sekri to ai be ka jing eat ba ka jang me bat kum juru try bi kita ka jing ia ka wan ken ka tot ken lamba jang ka khat ble ka jang me ka pelak ingi ye ka ngin singi ka ngin tebe sha ka jing ka jing khot pada ka jugo poring ka jing slok ka jing ka jum sem ko chumi ka long kat lembat ngi to ai pa lang try baro ulong lang amen utrain kur khu pi pa undar kat lembat pi bat tunang yok men sem bat tunang kan malem ha ka jing duai ne ka benta jangi bat kum juru ngi ring kan malem ha ka jing duai pa jang pi long ba ku ka tang utrai jisu amen.